Yero itrai, saya sen pat ngai kublai pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong Jesu. Te ha kan ke video ngaku pangan ai kublai kerpang ya pi baro ki balai shim benta ha ka jing sha jeng et ke bang ilaya sedang men kan rew terik si po baje men met bat hado nyo baje jongka jan met jongka kan nyo terik te ubleu nyo bat kur khu ye pi lang baro te nganget piyo lalaki jong ki jing kerku ki jing mentoy nang ba ka tu ka jing sha jing et te nga ai ngu try tu ai nga ka ek ba pla halor jong bane ka jing sha jing et te nga pi ru pi yo hi la ki jong ki benta te la da phim pat yo ha ka ba pi yo i ru te rei ki ai kin sa ja hi shakmat ki ba pi pin sa yo hi ka juba ya ka ba pi la bet te kum ba pi bet te kum ta hi pin ot te ya kani ka jing sha jing et ka ba ngilaya sedang na do mentu ka sngi jong ka khat riu tarik jan met te hadu ka khat nyau tarik jan met te ka ba ngakwa ban ong ye phi ba ya kani ngin ya le bet man lau benai te kat ki bala ban shim benta phila ban shim benta te henrei ngin ya le bet man ubnai te shuwa bakan poi kapor ngan sepen kan mau hi lang bagi video ki bangan pelaj chapi ars ngi shuwa nang ba kan pen kan mau ya phi te ngara kwa ban kerku kerpang ya phi baro ki balaya shim benta banak bentai kitu ki bam shim la shim benta ru ngakwa ban kerku ya phi ba hakoi kapor pat pen se yo ya kalat ba pen ya snok tilang bat ngi halor kane ka benta ka bangin ya sha jing et namar ka jing sha jing et kalong ka ba mentoy ba kalong ka jing kerku kalong ka ba ublai uyo ban juba klo ya ki jing duai ki jong ni tenga da kwa e ban kerku ye phite to ine lang ha ka jing duai nga ai ngu e me ublai pa jing upa habneng namar me long shi sha ublai uba kraw me long ublai uba ba am don chu ko mamme ngadap tang da jing sngongo e me namar ki bang yo i ken ko pa be ki ba me mela le ha ka jing em ka jonga ha ka jing em ka jongi lang hi ngai i tang ka ba bha suda am don ka weru ka bas neu tang ka ba bha suda bat me das ngo bharu ba me da pha e ka shakri ka jome ba kan kur khuno i ni ki khon ki jome ki balai shim banta ha ka di ka jing seng ka ba ngi la yo ban du wai sha jing et like a long leng ba ki yeng henre ha ka ju ko por ngi la yo ban ra lang hak mat jome ken ko pa be ki mat jing du wai baro ken ko pa be kum tang ada kur khu ker pang gi kon ki jome baro tunang kur khu tunang ai bor tunang pechat bor ki pa man lo bna ngin yo ban yas no kti lang bat men le ki ba phla ha ka jing em ka jong ki bat la dana preng jong ki don ha ka no ka benta ka ba ki don kam ken ko pa be men da rap ya ki men da jubab no ya ki ken ko pa be le se don na preng jong ki la slem ki la up ya ka jubab na me le se hado menta kim pat yo ngawan man ya sat ban du wai na ka benta ka jong ki ken ko pa be men da kur khu no ya ki men da ai no ya ki ken ko pa be ya ka jubab ken ko pa be shim ki ni ki khon ki jong me baro ki yo ban shim benta ngada kur khu no ya ki de ka jing kur khu blai ka jong me nga pa na me ka jing koi ka jing khia nga pa na me ka jing sok nga pa na me ka jing men bat nga du wai ba kin long ki ba yai ne hado ka ba kut ken ko raji su ba ko raji nge ki long ki ba yai ne ka man sim phai dien kanom dan hen rekat badang mi ki sngi ki por kin nang ya cha prang man shakri ban mani ban pengkrau perteng ka ba kut ka jome kin da long ki sakhi ki jome ken ko pa banga duai na ka batai ki tu ki ba sha ki bam sham la yo ya kalan ba kin ya don bentalang bat ni ha ka tu ka jing duai sha jing et nga duai ba men play pat kalat ha ka wei pat ka por kin yo e kalat ba ki de shim benta na mar kumba ni la ya rai ken ko pa be et pa man lau bna ngin bo e ka ne ba kat ki bala ba ne shim benta ki de shim benta lang bat ni kum tang ada kur khu no e ki tu ki bam shim la ban don lang bat ni men ka tu ka sngi han re ha ka wei pat ka por ni ne yo ken ko pa be kalat ba ngin ya dei lang e ka jing duai ka jongi hak mat chome bat kan long ru ka ba kiu ka ba hiar ru ka jubab kum ta khub le shi pon trai na banga tep ken ko pa be ba ka wei ka jing duai ka bangi yo bat bo hak mat chome ken ko pa be nga ngai atrai ka me jubab ken ko pa be namar ka tangi sngongu ya me ngi shu up tangi ka por ken ko pa be ka ba me men jubab ken ko pa be ngi wei ken ko pa be kat pa kum ka jing don kam ka jong ni ken ko pa be la ka long na ka banta jong no ken ko pa be baro ngi lawan ra hak mat chome ka men si baro ba ka do no baro ba ka jubab ru ngai ka long ka thiang atrai ka ka balong ho oi bat amen ken ko trai khublei shi bon trai ba me singa ba me jubab ini ken ko pa be long bala kur khu ka kerten ka ba khu ka jome yo lo me ka burong ngapan kerten ka ba
yang tam ke jome Jisu panana zurat haleluya amen but amen Teto bleng ni aban kurku ye philang baro ya ro try